Maria penbenar ke serkar melaksyap penpeli yang jika mani belai hak jela. Nak kalian ke Shillong Archdiocese lingba Reverend Father John Madur badai Diocese Administrator beladap ban a yang ke kerwa bat kentu iki pai dongen bakumnu kenya bot enti yang ke kendon balak betha dak tanan ke koi ke khia nak bentar ke jingskan empat ba banyada nak klam ke vet kat kendai. Nak kalian parish priest ke Cathedral Parish Father Pascal Lingdo dak jingkmen upha ke kerwa syaki para bangen ban pediang sambahab yang yaki hadian riu banaitam kejing bom yolat banwan syaki mani ringkat kejing bot bha yaki kendon ngai khoblei phi wei bagi dap de bisa sungu ia gai chi ye makrau ku chung play hagaba ula kera dai ni ula ri la sumari ni but ba uram sha bagani khlam kanwan se jan chungi namar ba ni tep hi ba ka history chung ka jing pet em ni ba wat kinong Egypt kila yo ta khlam kat ba di pa Israel kila lain ta khlam bat man ko por bodon ka khlam ka don ka jing duai ka bakar pang ba ka balang ka ai bat ni so komen ba mantaro la sha ban pli ki mani ki chungi bat ni se inang ni sha khamat ba ka khlam ka sahiar no khamta mi lum khasi ki chungi ba upaya ublay iwan ban pan na ublay ka jing yada bakar pang khamdam ki kon Kristan Katolik ban pediang yu Jisu hakamet ka snam jong Jisu ka badai ka dawai ka bak krautam ka ba amla ban penyenujor bat kino ki dawai wat kata ka jing tika jong ka COVID-19 ro se ni lawan ong ni de mangi pala yo shwa lembaga met ka snam jong trai ti ngapan slori ba khoi ki pai jong blay ku ba nilai ba ya ka jing tep ba ha ka ni ka sngi ublay ka pasawan an sapli ki mani sau tarik ti banginam hun tang na ka ba syupet ya ka tb pisa yo sibon kini ki live mass hareng ru gitu kasir gitu henrei kambyang ban syuhun tang ha ki mass ki badai bat ka ba syupet ka television pila man page kum kajing puston syusyu kum kajing simata riublay henry ka real presence lene kajing don basisya jung Jisu hakamet kasnam kade habangi don hakakan hun jong ka kipat jong ublay habaya lumlang ban yarwai ban ngap lang te jublay bat pan priang yu Jisu haka yu kres bakoi ti warlada ngi kumangitip ba omsya ban wan bon henry kumbalaong hi dai Father John ba la ahi ya ka jing pendep ya ka kamram Kristan jong ka sngi ublay ha ka sngi po ya te ka syong hangi sisya ba ngin sim ya kani ka kabu kum hang ne po katedral ngi sadon mat ngi don man ka sngi ka mas ka por nristeng nang ni syakmat nadu santarik bat ka mas ngi ublay ki don ha ka por nristeng men step ha ka por prabaji hagapor shipau shiteng bat sau shiteng janbit tingi don sau teliki mas bat ngin sapen bait hakata rukam babor khoi ki bawan kemot kin la bait banyo ladang ide ban penkiu cheki choir love ru ban pengiam khambon ngin sale kata ti ngina pen krek shai na ka benta ka jing penon buram yo blay khamtam da ka bawan hapo ki ying mane ki chungi denrei nakaliang jangan aku akan kentu ya pigi pai jung ublay bangin long iba husiar kumbalong i Father John mene bahkan ni kajing pang kam de ban wan lengba jungi la se de kajing careless jungi na kajing bom kuslai ke jungi ngide ban sat bahai ki kti berbon na ka por sikpor ngide ban ra ya ki sanitizer haki pla ke jungi bat ngide banom ya kublai kti ban ngide ban pencengai we pan khamtam ka bede baki khon Katolik jangi kane ka jingwan pediang kemanian ngimde ban ya rush ngide ban boi ka to ka ju ka jingai san phut we na we pan bat ngin sabu khambon ki ban sami kemanian bakanam don kono ka jing thot ka jing wet bat khamtam shoban wan po imane en sa don ka jing pan khu ya ki kijat da ka to ka foot mat bala bu da ka dawai bat ha ka ju por sa don ka sanitizer sa don ka jing kejing sakti hapo plau bat kumjuru ngilale ya ka ba hapo yemene ba ban sanitize ya ka yemene ba bro
dang sian idang le menta ki ong ba shpusngi katu ka tawai kan ne bat kala bat penyap ki kenyang kar bawan ang turu kin penyak ki yap be ti nakapor sikpor ni sale kan ni bat khamtam ya kata ki jing dengi ka mas mo ton kamba bar khoi ki ba dengi ka mas bat ka jing sumar baladangi sentia lengi jerho ngi de ban ka ya ledi ti nakaliang junga ngakwa ban ai kublei baru khoi ki pa jung blei ki bala don banta kamtam haka jing pen priang ya ka kubor bha jung utrai ya ki ni ki mas ai kublei kerpang ya ka soskam savio hilarious ki de ki ba ki front ki de ki leaders bat ki ne ki khanrao ki badang lang bat ki weiru te shisha ngi ket ram pi te to bleu nang IP ka jing ko jing khia na ma da pang ba pi te ka komara kam yeng ri te na ka ne ka daw ngi kerpat bangin kersan ya ka soskam but wat kitu ki ba ngadang yo ki phon kini sngiru kumnungin le ban yarap te ngong penpoi be ngin sa penpoi be hayu bishop but ya ki bade ban le sa le namar kane ki jing pathai kam kut ha kane bala pli ka meni kan kut no em klempep nakapor sikapor ngin sa ai ya kane ka live telecast but kumbaka deh ka Shipau tarik ke jing dap snem jong archbishop ro ngin sale kata but haki wik kipor ki ba ka balang ka don kam ka ni ka kan hun ka don perbor bat ngi te nga khot nga wer ki pa ju blei wanam sange ban sponsor ya ka soskam ka trai ngi la hikai bang la ya ka bor jong ka jing yong ka ni ka media ha ka ni ka por jong ka jing lockdown but ngina penon kambha ya kani na ka banta ka jing puson ni ka tien jo ublei but haki ying semro ngatrai ka jing duai lang ngi don kambha ya kani nga so kemen ban labba don bon ki khna ki bala tip lendet ya ka sam khandai puwei pi ti ki kmegi pa ki dei ban e pen slor ki khon but yela diru ban duai lang ka ni ka sam ba khandai puwei ka de ka sam jong ka jing yada ka sam jong ka jing so thu ba daki hajar kin klem hasnda jupi henrei ya pi kanam kata dalele namar ba pi bu ke jishania hanga bat nga pi dei jonga te ai bau blem kerku kerdo ba lembak lang ba ke jing duai lang bat ke jing rublei ke bangidon lang bat ke mas pukoi ke pasap lihingi ni sautu ba ngin salong ki brew ki bakoi ki bakia bat ba ke jing koi amdei tang jokamet khamtam jong ka mensim dengan kentui gitu kiba don kami kasakramen juga jipan yesuk bakin pan na kileng do kim de ben ong namar bau lung do uklem syong hakatu ka ket impla te ngam don kam pide mas ngodon kamel di bon ki bawan hapo office junga ki pan ni kasakramen juga jipan yesuk bad sisa ki don ni kata ka jing kemen ka bakar pang ka bau kon radu ai tingi peron kami kini ki lat kelenti junga jiru blei ki ba ngikum ki kon kristan katolik ni don bad ba klempep ublei nom sya ingi bangin kuslai syu nang nei chakmat henrei ba yai lang rangkat bat ngi kumbau lo ong hi lembau isayan sulupa kalong ba sau puei ka khot ba shipel bat khatlai te kum ta wat tieng na bang don rangkat bat pi wat khau na bang long ublei jong pi ngan pen klai ni pi ngan kan pa mi pi ngan shan bori pi ban ngan pen job ye pi de ka kti kamon jonga na ba mangau trai ublei ju pi nga bat ye pi na ka kti kamon de mangau bo ngi pi wat tieng nga ngan saya rap ye pi kublei